Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kisamla ka thain lengam kilapan pau ka jing sngu hun jrut ya ka jing pan map jong ka kong iba rang hang halor ka jing le bakla jong ka ban kentho ha Facebook ya ki kintien ki bakta ya ki pai ba ka thain lengam da ka boong lengam bambriu hadien baka kong iba rang hang kalapan map lengba ka bate CTV uway na kisamla jong ka kanhon ka badawa pan map uba evening nong siang ula ong bala map ya ka kong iba nadu mensim klem kanu ka jing bu not namar baki sngu thu na ka jing kren jong ka baka ei ka bakale ka daitang ki jing bakla nakaliang kami mo nakani ka kanlangam hi berhoi ka ba kumbang ila dawa na iba in panma hapo ka sapu prakanta na ka tu ka jing kentho ka jong I ya ka jek benri lengam jong mo di kumta nila I menen ka si ba na ka liang jong I ila kloi ban ni sakmat na ka ban pediang ya ka jing bakla jong I bat ba in panma hakmat jong ila baro di kanlangam hi berhoi di ngaso ban aya ka jing kublai ka bakar pang mo na ka liang jong I ya I kong ba ibala kloi bat sakmat ban panma yak ka ba ila kum kren bakla di nagalian jong ni pediang so bhai kata jong panma ka jong phi ko bat ni so thu jong long breu hi barabur ni ma biang ni don bai ka jong bakla mo di ni im hang ni para khasi para do para snam ni so pan ong ba kata ka jong bakla ni wa ban ya ma kliang ba yak ka bang ni kwa na mata jong phiru kila long ibala kloi ban mi sakmat bat kumba ong ni ka tien ki ong ba ki bril ki bastat ki kloi ban panma bat priang ya ka jing bakla jong ki bat ki kloi ban ma ya ka jing bakla ikata de ki ka kantien ka ba niru ni yu I ba idei bril baslur idei bril badon ya ka bor jing so thu idei bril bastat ibala kloi ban mi sakmat yak ka ba ila kum kan tho bakla na bata jongi ina kali lungi so ban ong ya sien ba le si leng ba ka jingwan sakmat jong ni kong iba kalong kumba ay mensim syaki wei pat lani kum kata ka nuksa ka babha na banta ka kasi ber hoi ka ba teng ni iba na ka jing baklak kren lani na ka jing baklak kan tho jong si kan tien lani ar kan tien kalong ka bala bang kata mat yong ya ka jek ben ri ber hoi le si kani ka kubur ka ba mai lawan ni sakmat menen kan dei ka nuksa ka babha na banta ki wei pat iba hadien habur ba ki ban kin comments la ne ban kan tho yano ka motika na ban khat arsin shwa di kata kan kubur na banta jong iba ni soru ban ong na banta jong iba pek na kaliang jong I kumbang ila map ya chi ka map kumbang ila map bat ning flat no ya kita ki bala de baro li si ba kuki ni ki no man jashu hang ne hapo ga ri khasi ga jongi bat ong soru ban ong bangin pha ya ka kubor li si na banta jong I na banta bahi ngasam jong I perlo perjor la ni ki marjan marpa paradong prathan jong I ba pek na kaleng jong I ndon kano ka jing snow kata ka bang ni snow simet na banta jong I ndon kung mata ka ba daga mensim ngila map I kemot kata ka ba ngila map ba soru ban ay mensim ya I na marbale ilong baslur isi kowe na girigwan thai ka ba ngila I ka jingkren jong I wat na kaleng jong I na snow lung ni ka mensim para khasi isi haba ka kam ka dawa kumta ngimban si si na banta jong I mairu nam thau na banta jong I isi ngilong kowe I ba kani ka jek benri jong I ka jek benri repat don bang si mo isi ka ba nya telilang ka wei ngila pantai ya ka jek benri jong I gro hoi ti tangkapa ka message ka badai na banta jong I bat ha juga po nga soru ban sa sisien mo le si dangdon sa kiwei pat ki badang kan thoben kumni kumbalele ka kong ibarnang tingi so ban kerpat na banta jong kiru le si ba yo hadir habut ngin habban sim ya ka ju ka
bentang ya ban sim ya kaju ka sinjam li si shwa ban poi kata benta ni so ban kerpat na benta jong kiru ada long ka bala kemutkin long ka bala kloi kumbale ini kong iba ban panma ban ban aya kanu kanu ka jing pensai la ne kanu ka kentien na kalian jongki ni nak yang jongi ka ngam bara ko ni long ji bala kloi ban piang ya kata ka ba ladaki maki kila piang ya ka jing bakala ka jongki kata ka ri ki chna benta jong wei pat ki ba segmen ban kan thok ne mo sa ka ba khadu nga so ban kan tulang ne baro ma kum ka jai beri baro hoi ba kum ba ka tin ni gong ba tiling ni yang sa khat ning kelon tinga so ban ong ka kan tin ba tung ni yang teli ka wei ba tung ni kiar ya kum ki ni ki bangi sa kan thok ben para benriu ka bangi don tang khang dia ke li si tang na kini ki kan tin ki ba teng bakla chi tin akan tin kami ni pa para hapu beri kasi jong na ka jong so ban pa era ka message ba tung ni yang teli ka wei ba tung ni kiar ya kum ki ni ki jing kan thok ki ba ta ma yong ya ka ya ka no ka dong ne ya ka no ka than ba kum ju ya ka jai benriu hi baro koi ke pen ya kata ka jinglong kum bagi beriu kila tip mo bagari jasi ka gari ka badon akor ka badon burom tingin ni ri ka akor baka burom kum ka jai benriu khasi ba kata ka jai benriu jangi talong ka ba job bat ka badon burom badon akor